ni dana kani ka jaka banyalap ya phi ka kubor ka babha la de phidan ha pedeng ka jingpang ka jing shitom phidan ha pedeng ka jing shate sha khum ha ka pap kadan ka jing palai luat ha kani ka jan miet bat nya kerpat ya phi wei bi wei ki badan kani ka jaka ki baya lenti nang ne ki ba shong yo phila ban sha skwari kani ka jing pensawa ka jong ngi dan hang ne banyalap shapang ka jing palai ha ka kerteng ka jong jisu shapang ka jing penem ha ka kerteng ka jong jisu phidan kani ka jaka kamdei ka basu jaring khat henrei ublei udan ka plan ba kadei ka janmiet na ka banta jong phi ba pinyo ai ka jing palai luat kadei ka janmiet na ka banta ka jong phi ba pin sha ban yo ai ka jing palai luat na ka jing sha te sha khom jong saitan ha ka jing em ka jong phi uji hot ni ju tep ha na ka tien ka jong ublei kani ni tep hai ka the khat bible ka baong ublei la ye dia dung kata katai ka perthei ba ulai khun bala kha marwei ba we bangal hau unom judge show henry nyo ai ka jing em bam jukat henry ngan ya thu ya phi ka jing tep ya kani ka jing ye ka jong ublei ka jing tep ya kani ka dukhat ka jong kani ka dukhat bible kampat shem labyang ka jing tep ublei we ngi kampat shem labyang namar lada phin puli ha ka tu ka tien ka jong ublei phin yo i kaktian jong blei kong balada pidang yai le ya ka pop pishon ya ka jingshai balada pidan hapdeng kata ka pop hisubang balle ya ka pop ka te ya phi kala banong kanu kala banong ka jingdam ka jing bitar kala banong ka jing em ka ba auria ka jing em ka ba shate ha ki drugs ha ki ganja ka jing em ka ba shate ha ka jing di buat ha ka kiat lada pidang dan ha ka ba kong kata kan mau ka jing tep jong phi bau blei ya phi kampat biang dan kamban sha pelat ya phi ne ki jing kini ki jing sha te sha khom jong ka pop de badai tang manu bala ban pelat ya phi de tang jisu kadan ka jing pelat ya ka jing em ka jong phi na ka bakom ka ni ka jing sha te sha khom de tang ha ka kerteng ka jong jisu badai na ta ka daw ong ya phi baro ki badan hang ne la phi de kristan ne phim de compare henry ka ni ka janmiet ka de ka janmiet ba phin yo ma de ka jing pelat te kum tang i kerpat ya phi ba phin pelat ya ka jing ya ka por ka bakhendiat ka jong phi ban sha skor ya ka ei ka bo bleu dan ban kran ba ka tien ka jong u leng ba ki breu ka jong bleu ya ka ni ka janmiet pada ka ni ka por ha shwa bing ni ya chaprang bing ni yo sno shu ya ka tien ka jong bleu ka jing elap tung ni lai ban ya duai lang ban it ka ni ka por ki sang ti ki jong bleu atrai ji sungi wan ka ni ka janmiet ablei ka ni ka jing ko ang ablei ka ei ka ban commission ban ya lap ya ka gospel la kum ba me me ya lap ha ki lenti ki singkian atrai jisu try melapen bana ya ka hima ka jong mi ngirung idan hang ni ban pen bana ka hima ka jong mi yo kan ti ki ni ka puar badi ki brio ablei try ki ban shash kor ki na yo ma di ka jing pelat ha ka jing em ka jong ki ba pang ki yo kya atrai ki ba shate sha khom ki yo ma di ka jing pelat luat ka ba shisha ha ka kerteng ka jong jisu bana nasret shimti ni ka puar sanshar mami ki ni ka puar baro ha ka kerteng ka jong jisu ngadwai amen. Ha kini ko por haswa ban yo snow ya kitin ke jong blai ban yalap hang ne po mo pran isuruai ka wei ke chingruai kini ko por kini ke chingruai ka ba ni ju ya tip ni ju la lendet kini ke chingruai ka ba ni syak ya ruai ba khantam ha ke jingalap ni tu fi bat ko mang yong ba kini ke ya ju ke jingai ei ka ya ju ke jingai ei ke jong Jesus Christ kadai kini ka por ka pamenta ka ba mangi idan na kini ka jaka ban yo ban wat ya ka khamat ka jong blai yo ban sakri yo turai ba ha kini ka por ha chwa ban yo siok tin jong blai na ba ban ruai kini ka jingruai kini ka por jingai ei jong me ka penim yanga atrai jingai ei jong me ka penim yanga Banyaro ya me atrangan top lagi ci Banyaro ya me Banyaro ya me
kadonut baro jingai jong me kapelim yanga atwai jingai jong me kapelim yanga nganya roya me barai nguru de jingai jong me kapelim yanga Nyai ngu play kani ka por ngi ban ruai kani ka jing ruai bayar ruai kani ka jing ruai na mar ba kani ka ya jong ka jingai ai ka jong turai jisu ban ngi ai kani ka por bayar na pai fi ki ba shol ki dukan ki ba dan ki kali ki ba thit sing thet ki ba ya churun cheneng nga pai fi ba pin plai por krang ban sha skori ka ting ka jong play ha kani ka jan bet let's you play don ai ban kran ye pi let's you play don ai ba ya ka ching tu yang ta ka ching ka jong pi nam ta ka lawai ka jong pi idare ka jaka na mar ngi snow khia nam ta jong pi ki long kbi long pa ki samla namar play ni don ni jaka banela namar ngi la eme ki ya ki ba khado ba ka ni ka ya ju ka chinga ai ka ba garwai ka ni ka por ka sakut no ba kan salendo ba ni da kwai pi ba pin snap ba chaskor ba turai su kwa ban pini pi ban play pi ya chwa ka chim pen jot ka jong play kan ja ba ka ni ka por pios yo ye ka ni ka chirai yan ai ki shakri jong turai shan ba ya ka tin ka jong play hang ne ka ni ka jan met jo ka ni ka sim ta ba snap ba chaskor pi jaga ka don jo pi wacha ye ka don mau ka ye pi ka don mau ka poraman pedang ye ka gospel kadai na syaitan kadon mau ka poraman sus chaskor ye ka tin ka jong play kadai na syaitan Dakarang pidon kaban pedang ye ka gospel ka ba ka ya jo ka jingai ka dang don ba ka cingturai ka jong play ka dang don pidon kaban pedang no yo turai jisu dakarang idon ne jangan na bergi smoke ya ban yalam ye pi kilom kemi long pa ki samlai ke rang ba ha ka ni ka janmet ban yalam ye pi ki chipni men ka jong turai jisu ha ka ni ka por ni ai ki shotri jong turai ban ye pencai ka tin ka jong play ban yalam hang ne Kumba pilayo so mentan ya ka tuka jing ruai ka jing ai jisu ka pedim yang bat kumba ilaang shakri jong play ba shan ka jing ai jong jisu Christ kan select no tikat ba ka jing ai ka jong play kadang dan happy play udang ai kata ka jing ai ni dan kam ban yo sko ya ka kubur babha ka long ba Jisu Christ ulawan siya ni ka percaya ban syayap ya ki pop bat ki jing ringkang jongi hagading tina Calvary ban ka ba sni ka balai ulami pat te habangiwan ban yalap ya ka kubur babha ladang ngimpriang ya ka kubur babha kadan patru ka kubur ka basniu haba kadan ka kubur babha kadan ru ka kubur basniu kalong ba hadian bau Adam ulah lepop ayo play pasha ayo play bat kayem ulah kalabam yu tu so jong menau dieng jo ka jingtep ya ka babha ba ka basniu ka pertai kaladap da ka pop bat ka jing hiang pateng ka pop kala let sut shabara uben riu bat ngani tu ifi kani ka kubur ka basniu rai Hakmat jauh belai, habawi kani ka jing sniu, kat ni kani ka pertai, kabala jersey kata, nado ka por jauh Adam, ha kabau kan la penyiap, ya para jauh Abel, namar ka pok kabala hiar lembau Adam sekikun, ublai ulai ba ubri umla ban lachu nak pop dalam dihi. Kumta upha yang ni ka kubur babha kalong ba upha eu Jisu Christ wana Nazareth upha udi khon ublai lapon yu daumen sim ba khon dan ba ka Mary ka thai sakti paulawan chi ka perthai banwan yalok ya ka gospel banle ya ka mon ukpa ulawan chi ka perthai ban yalok ya ka gospel jong ka hima jong ublai baudaang ba ka hima jong ublai kalahajan Bakadai, bapin kela kabamut. Dia kani ka poru, lawan ban yalap ifi, ya ka kubur, ka gospel, jong ka jingkela kabamut.
ka gospel ka ni ka kubur babha ublei ula da pha ya ka kubur ka babha ka song sahana happy ban pediang ya kata ka kubur babha pi baka pertai kanang jersey haka auria hakikam bamman hakikam tu kam thiem hakikam dia priak beriu hakikam isi beriu kalau ngam bat kalau nang ngam jersey kat barang ni kipur reu blai badan lor ui bagi kibriu ngimla ban lanjut nya kata ngimla ban lanjut nya ni ka jing jersey kum tahu lapha yaune khun balak hamar wei arhajar akwar snam menchwa man syayap akadim na kalvari badai lemba mau ulang kalenti ka jing sisa bat ka jingem baru wei bangat hau unam jatsu banyo ka jingem bam jukut kai ka jingat hau blai ka jingat hau blai kam dai ka bangi sulat sigi jingya sang man la ka sunday ilat si bible study henrai kam dan ke ai ka jingkala ha ka jingem jongi ka jingat hau blai ka dai kata kai ka ban komo ya kai ka bau jisu uang kam dai ban sungat ya ki jingmat jing pakat bat ha kamen siem jongi bat kam dan ai ka jingkala ya ka jingem ka basaba jongi ka jingat ka basisha uji sukle suang balada pinget lada piye jenga fi sumare ki hukum jonga de uji sukres nanang biang ifi bakat bau dan akan ka pertai ukhat sha ka jingkala ka bamut balai dan kam ban kala ka bamut kadau khalong bangaya thu biang ifi ngaban biang fi nado bau adam ula lek pop ula lek persaya ublai ka pop kala hiar sha ubriu baka pop jong ka jing penyap briu ka baning kong do kadai keling ba u kan ubala penyap yau abel bat ka pop kat ba kanang rai kani ka patang benriu kala nang jersey kad hadu bau play ulah pen do na kitu ki briu ki bam semtre ban kala ka bomot aka por jong luwa ulah pha da ka sau pau si sau pau met ulah dan slap bara bau tu slap ulah ha sau pau si sau pau met ulah pen slay ka pertai batang perangat ki briu ki lalayem nama bagi kongo hadu kani ka poru ini baga persai kadap daga jing jersey balai ngan itu ifing isya te amrau haki jingdi penbuat balai isya te amrau ki kam auria balai isya te amrau ha ka kam klem balai isya te amrau haki tu ki kam ba pet ki flem ki bajak lia balai isya te amrau haki tu ka kam ba ni isi di brio bat ni dan ni ka tu men simru ka ban syok brio ni dan ni sipon ki men sim ki bate bakum kada kholong ndai mafi kalau kadai kani ka pop kumbaka ketin jong belai na ka siti sigi nongro kal nong ka bakat san ka bakat at baka pop kalawan hiya cha ka pertai bakala kharoi lengba wei brio baka jingyap kalawan chau brio kadau kadai ka pop ka tanrai kadai ka pop baka ni ka pop abaka hiya pateng kayo ban sa di dono jangi bapini ai klong ibadang laisnya kakata idan katu ka jingbam kongo ikimi kipa ho iklong impat tep ban ne pop ban bori raikat banginang he nang san lasnang ban bori ikipop bana banginang yaile ikipop kenang kharai kami ka jersey aga jingem jangi ikibrio nakata kadao haba ujisu wan chaka pertai Uwan badang banget hauru badaka jo kapor uang kahima jo blai kala hajan bakfin kala kabamut bafin nget yo blai bafin dan ka jingedai baru blai kadan kam ya ka jingkala kabamut kai kini ka jingkala kabamut ka jingkala bamut kawan na ka ktin greek metanoia lani kata kaban aga ktin parang gibaki ong ripen lani habak pun kelapat sakaktin kasih ban kelak kabamut lani ban paino nakitu ki jinglong barem dan nak pedang jong file si kibasngap ni kani ka kubo kibadan ki jinsha te sakum ha kakiat kibadan jinsha te sakum au drugs kibadan ka jinsha te sakum ha ka kam auria ki kam klem ha ki kam bisni brio ka kam shop brio kinu ki jinsha te sakum ha ki bor jong ka jingdum
และสิฟิกว่ามันลัดลุยในฟิมละนำมาบิกตุกิมันซิมปามันกิลาเป็นเล่ยฟีกันนี่กับป๊อปกิลายอรงฮักโดนุดงั้นยทูอีฟีฮักนี่กับป๊อปngawan ban yalak ya fi bakat don kabor lengbau ni Jesus Christ ubala syaya bakat ding fra Calvary ula pen praya ka kli jong setan bakat si kabalai ula mi pat na ka jingta bat udan ka kti kaman ublai paula jap ya ka pop pat ya ka bainang jong ka pop bakalang ka jingya ka bakenjaman sim padai lengbau ni walang kalenti ba fiyo ban laj lut baru Jisu wang kelak kabomot mot ban pai no nak itu kipop ban plai itu kipop syabat ban kot jingmot ban ie no nak itu kipop ban khat ya ka snam jo Jisu Christ da ka jinget badang wan try Jisu sat ya ka ni ka pop jangan nak dono jangan ya ka ni ka jingsha te amra ban sat ko da ka snam jo mi ban nget try Jisu ba don bor ha ka snam jo Jisu Christ ban phat ya gini ki kendri kiba latte yana deki pau snam kadang ka bor ha ka jingkala ka bamot ha bagi pai show Jesus Christ bakadan ka bor ha ba pi pai ki pok ba pi kular ba pi kot jingmot ban ino kani ka janmit lesi idan na pedang jong fi ki badan yu tu mensim bam kwa shu ban em ki bla do jing kerman ki lapai hadu kalat ba pi kwa ban sim no ka jingem ngong wat le le amta han rai la da bios no ya kani ka kubur pai shu Jesus Christ kala ka bawat ang no fidan kala ka bawat ang try Jesus nga play kini ki pop kanu ka pop ka ba filale plan edu ka do ang kwa ban la yo try Jesus bakodor wana ka dono janga satya ka daga snam ka bana Calvary ban nget bakadan ka bor jonga jingmi pat ban pelaj lut na kani ka pop jonga jing sha te mrao la kalong kanu ka pop ka ba filale ka balai kong ka tien jong blai ka kom ki apostol kan no ka ba at ka balai pu pra kong to fin kala ka ba mut badan yo pen baptis fi way po way aka kerteng jong Jesus Christ ya ka ban yo ma iki pop bat fin yo diang ya ka bor jong men si makut aba fila dak ban kala ka bomot bat fila ino iki pop fila pai jong Jesus Christ fila khat ya ka slam jong Jesus Christ bat fila ngat bakadan ka bor ban pelanlut ladan kami fi ban pen baptis aka kerteng jong Jesus Christ ban yo ma iki pop bat kabalai kalong bat kabasa kalong ba finyo diang yang niu mensim bakoi ba ba niu mensim bakoi wana po ka dono jang fi u pelan lo ye fi u yalam ye fi jong Jesus Christ wai bat ka jingem ka batamai bat fim kwa shu gitu gi jingem ka barim kadai kita ka kubur jong ka gospel ka barang dan bo u Jesus Christ ka ba ulang dan aga pertai aba yakendo yang tu Nicodemus balang reuniam u ba tiap ha ya ktien jong blai ulang yang Nicodemus wang lam da kapat ya me na ka om badang mensim menam yo balet set sake hima ki badang balai wan man yalap ya kani ka hima jong ka badang Iwan ban yalap namar bangannya tu ifi kadan ka hima jong setan ka badai ka dujak ublai jami ublai uba ula kaka kata ya ka pertai bala pa eu ne kun bala kamar wei bau wei bau ngat u nam jatchu ban yo ka jingem bam jukut ka ba ublai uba bishar hak baru ublai uba bitar ublai uba bitar umla sha ya ka pop namar wa thau ya ka lenti ban la yo na ka pop ka shanga ka mon la yo jonga jong fi lagi tre ban priang yu lagi tre ban kala ka bomot ngi pele ya ka tonut bi balai ka pertai kidan ki jil balai kadang ka jil ka pertai namar ban kami kitu ginang le paman ngani tu ifi ka jil jong balai ka bau lapen krek ka de ka du jok ding udah balai wa ju tawi ka bedeng ukwa babaro kibril kin la chong badu ka bedeng kindan dekat badu rai ka jo ka por ngani tu ifi ladangin kongo ladangi satla bangi pene ka donut ula boru ya kan ka dujak bayan itu ifi wai po wai nangi ni ha bale ai jikan ka kom ka ai ki bangi lalle ha kan ka pertai wat mot bau blai umi ya ka ai ka bangi le ha bare ka pok kam dei tanga tu ka bau ka bapau syaba ka pok kala banlong bangi le chia sang man la ka janmit man la ka ski blai han rai isha te sha kum ha ki pok ki bare ha ki pok jonga jingkam auria ha ki pok jogi pet jogi tu ki ban pai ki tu ki film ki bajak lia ha ka pok ban le auria ai ka mat
ladang im lat lut nak tu kapap ladang im patre ban pla ngau blai un bisar hak namar lapha jau kun bala kamar wai lapha ula penya ula sana prai wa kadif na kalvari namar ki pop jong abat jong fi kadan kami ngi ban pai su kadan kami ngi bagi na plan adu ka telong jong adonut barang try lawan kamat jong me lawan kemunong pop lawan ban kelaka buat ban pai kini pop bat try belai lu yang amat kasi lada dan hakadu ka benta ka ba fisate saku nganyu tu ifi kadan ka bor haka snam jong Jesus Christ bana Calvary kadan ka bor ka ba mensi mkhoi uyai kta ya fi kani ka por ka ba fidan hakino hino ki jaka pai su blai ino iki bat kelaka bamut nadu ka donut khat ya ka snam jong Jesus Christ khat ya Jesus Christ badang try Jesus na kala nga pai shemen Compare la fidan ka spa ka pau kamla ban pelat ya fi new blay uba e baru uba bitar ka jo ka por new blay ulah ban penjat yang imat bat men sim hadu jak ding hare ka jo ka por long blay uba isnei uba e bakan rai ka jing isnei takada wang shwa ka bakut ka pertai kan shoba ka bakut ka pertai kan ja anyalap ya ka gospel kelang ka pertai kani ka jingelap jangi kamdei bang syuelap tang ban pendap rukam ne ban petip sekibriu tang ban syudap rukam nerai kadang ka bor ka hiba jong play kamlang ta hikintin rai kalang ka bor pet lada fi pliang menta fi tre ban kala ka bawot haga dono jong fi menta hi kadang ka bor jong Jesus Christ ka balaban tat je fi na ki jing sate sakhu makapop ublay wang ladau no keren dei ban keren ko ublay keren ngilong tang kitendang bau ublay pa ban keren ya kan ka kubor jong ka jing kala ka bamut ka kubor ban pai no ni kino ki kam pi ba file pi pule ya ki ka kubor pi pet ki YouTube menta pi tang ka jing jelai ka jing sliu ka jing show ya dat amdei ani tu ifi ba dei bang idunai ka kam ka jam handai ka dau ka dei ba ka dan ka pop pi pet kiri pareng ki bad biang ki kam ki jam hak turu ka jing jelai ka khambun ka pop ka khambun ki jingle bamat balai bakadai ka dan ka do ka pop ka do no jong ubriu kani ka pop ka dan kamban lat lut ka pop terai ba ka pop ka bi mile ka dan kamban lat lut na ka jingem jongi ka jing lat lut ka long tang na ka wai ka lenti ka taban pai no so Jesus Christ ban kala ka bamut ban pla ban ino ban pa ni ka snam jong ban sakut ban pendak ka jing pen baptis ban yok pedang yo mensi makut ban fin yo em ka jing em ka betamai ban bangin yo alat na kata ka dujok ding ban bangin yo em ban syong bo blay compare la fidan hakanu ka balang lani kanu ka niam lada fi sulang niam bi patyo sisa ka jing kala ka bamut ba sisa fin padan ka jing ya dai bo blay fin pat kongo ya ka ei ka bo Jesus Christ hukum kanumla ban pelat ya fi kaniam kamla ban pelat ya fi kikam kijam kimla ban pelat ya fi ka long ye kamla ban pelat ya fi kijing dan jingam kimla ban pelat ya fi nau new blay uba eat ban uba bitar dai tang mau hi wala ban pelat ka mau new blay udah blay uba dan buram jupen bor ino wai kaman ka belat lut hakani ka por nakat ya fi ba pendan kam ya kaman belat lut ya fi ban syakri no yu blay ban pai no ni tigi jinglong barim ban kop yu blay ban wan pai pat hakani ka por bat fin yo ya ka jingmap ei now Jesus Christ pindan ka jing punya sok ka brang ukpa bat pi lang baka snam jong Jesus Christ hakani ka por la dan na fi ki badan ki jingpang ki jing sitam ki bate e fi idan hang ni ban pendua ya fi la fi sate ki por ajong paman idan ni ban pendua ya fi la fi sitam akano ka benta jong kamat ni khat sakmat fi bangin dua ya fi ka kerteng jong Jesus Christ uban Nazareth ka kerteng ka bakraw tam ka kerteng ka badan bortam wan sakmat wat penia ya ka donut lada ka kta ya ka mensin ka fi bakani ka dai ka sri ya fi ba ya fi kam wa fin kala ka bamok wan sakmat ni penduai IT show play IT show Jesus Christ one after 10 one leran but one daga jingafsa one daga donut ka basisha ba fikwa ban kala ka bamot ublay unle kamba hakani ka jammi ya fi un pelat ya fi na ka psycho jong baman kamon ka chong fi kapor kamap ino ka jingayay
kan sakot no astangkat no kala ban kot ke fi menta kamit fi bagi beriu men mit kitia bat men step kim kisho pat ka jing ai ju ki kelakot tu ka jing keli ka bang keli menta hau tu kila pelia sok ne am yaldi baru blai bila dan ne am ka jing mak no hip hop bila lat yo ne am ki jing sha te sa ko mu baman lada em ngani tu ifi ka bas si kalam baka dujak kam wan cakmat wan leran kinu ibadan kami ki jing duai ibadan ki jing sitam agam mek jamfi pergi badan kinu ki jing sate sakum agi bajong baman idan ni ban penduai fi idan ni ban ya selai fi nak ketin jong belai compare dengan itu fi wala fi wan nak jing seng rai la film pala lot nak pop bom sandi fi la jing seng rai mandi hasatu di fi la ayu nak mentau belai la film pala lot nak pop fi sudan nak jing long niam pidan kami ka jing kala ka bomot ka basisha pidan kam ban la lot nak pop pidan kam ban pai su belai hani idan ban penduai fi idan ki jipang jiksta makamat jofi wan syakmat ni penduai kertang jong uji supres ulang himden menta bacido ki bam jukot ujo udai ujo ubalai ki kamba ar hajar ar puas na mencua ubalai uji supres ulang ubalai udan shwa ban seng nong rem ya kapertai udan benta ban thau ya kapertai ru bang ni udai ujo uktin ubalai lah hukum kalau nek scam ulang kalau long uji supres udang kat TV lembah ni gajinya lah man kala ka pamot man pai shu man IT la ka jong gajiem mana sakri u mau ifi gitu ki bayat ki barang wan ki jinga sang uji supres wang pingan hana atrai henry benju tre balle kaman jonga kamot pengilat jinga sang dalam biang mengisong atrai kai kaba ka boy ka jingkeli kalong atau ngila ko mo ne na pi uji supres atau ngila lat do ne na ka pop atau ngila ne ba yala pi ka gospel ngila ne ka jing shai oh Jesus hallelujah try Jesus ko do ni duai try Hagan ni kapok try Jesus ka baki ni brio kidang snap try ai try Jesus ba mensi ba ko nyet ba mensi ba ko dan ni kapok nyet ba medan try ka jaka melong try sovereign melong bakrau tam medap ni jaka beneng medap try Jesus ba ko do keleng try medan beneng melong bu badan botam pang ni man betat ki kanjri jaga pop try kinu ki batwe man kelak ka bomot menta try ka pangarang dua ini kan dan ka bo jong mensi ba ko kinu ki bakala ka bomot ki ba play ki pop nang ni nga duai ka bor jong play kan dan fi ba dum that ki kanjri kanu ka jingku la ka long ka jingte ka jing duai la long ka jingte ka jing kam auria la long ka jingte ha kinu ki bor jong baman ni da duai ni ka bor jong Jesus un that ki kanjri play ki pop kinu ki bapang bo ye ki kiti ha ki jaka ki bapang ki jong fingan duai nang ni itu iba badan ka jingpang sadam mi no ka tu jingpang sadam itu iba dan kajing takli mo ikti lagi kli jong fi na koman nang ni na hukum ba tu kajing takli kan mi no itu ibreu baca te sakum hakam jaga jing bua jaga jing kani ga jong jaga jing di kia bo ya kti ka dono jong fi kala ka bomot nga duai nang ni ublai ulle kai ka bakamba oh try Jesus hallelujah try Jesus ni duai try kan ni try ni pen kraw ya kertang jong ni kam kraw ma me try Jesus me try Jesus malong ublai try Jesus jaga beneng ba ka kendau badan ka ikhtiar ka bor ay ami mong kilet jaga gospel kilet jaga pertai yalap jaga gospel be gimen sin paman perkia ibril yuan ni banjeng ban sakhi ba me try Jesus am tang ban ni shumet hanai try ni nyet pakadan ka bor ka gospel ka hima jumi ka dan am tang hakikan tien roi haka bor try Jesus ka pangarang duai nang ni ayalap ya gospel bana duai try ka dan ka bor jong mensi mukut ka bakhi ya kan ka pot ka dan ka bor jong mensi mukut ban pelanut ban kata iki bagi kela ka pamot begin pai try pasti sisen pat kan ni kan nong ba silong kan yet ya me kan no itu hikam ya syo ya tat hikam ka jini si jat beri ka kam jong jini adi jong jing buat jong kam auria na duai try bagi hima jong kan wan long ba khut ka tan jong me wan ki hima jong me long
kaman jome akan dau ku bah bleng ngada duai try bo men sim ba khoi un try bo ba try jisu ko do bagi brio kin pai ka jing kala ka bomot bagi brio men try jisu kin slow through men try hallelujah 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 long ba khut ka tan jome wan ka hima jome try jisu ko do try jisu ko do hallelujah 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 rabba shidiki rabba shamra try jisu kini bi chitte plano try jisu wi apa nak ini kami mesin dengan jindi. Aku akan puan aku donut jangan. Pelan dulu jangan. Pelan dulu jangan. Wan mesin bakor. Raja susah dah senam jemnya. Susah dah senam jemnya. Pelan dulu jangan ini kembang man. Orang pasti dia nama. Come on, right now in Jesus' name. Any demonic spirit, any demonic spirit. Any spirit, kanu kami sim juga jingkar ni, jingdi ni, pak mi, Nina, come out right now, set him free in Jesus name, set him free, Tuhan Jesus, kinu kambang man Tuhan, kinu sim juga jingdi, kabakom i Tuhan, pak mi angkat jom Jesus ni, yuran Tuhan, freedom, set him free, pelandut Jesus Christ, pelandut, mesin juga jingdi, come out, mesin juga jingdi awak, come out right now, mesin kanu bamban kebat, saat ini bah, come out, I cancel your legal right. I cancel your legal right now in Jesus' name. Right now in Jesus' name. Jesus Christ. Come on. Come on right now. Come on. Set him free. Demonic spirit of alcoholism. Spirit of alcoholism. Come on right now in Jesus' name. Come on right now in Jesus' name. Come on. Oh, yang Jesus Christ ni dia akan beri Allah Allah. Jesus Christ berfirman. Final. Try Jesus pelajur ni apa? Try Jesus. Ano ni bang? What you can do, tapi yang boleh kau guna bagi nak pro ingat kau di mana yang itu penram. Kalau ni orang ada donor, kalau kelar kamu mau cari orang penram. Boleh feel jadi, ras ni orang pasal ni melak kita. Sampai lalu kita buat donor tu. Fly this pop.
Nangit ko ay si Bangala pelak dulu dengan kami kau. Nangit berkata dua. Wan mit si bakut. Jesus Christ pelak dulu dengan dua itu. Spirit of alcohol addiction, come out right now in Jesus' name. Spirit of spirit of fornication, spirit of corruption, come out right now in Jesus' name. Come out, set them free, set them free, set them free in Jesus' name. Go out to the abyss right now, we cancel your legal rights. Freedom. Freedom. Lord Jesus, we get Adam ni ko. Roy pelakdut ini Pak. Pelakdut ini Pak. Pelakdut ini Pak kami kami sini dengan judi. Come on, come on, come on, go to the abyss right now. We stand to the abyss right now. Demonic spirit of alcoholism, demonic spirit of fornication, demonic spirit of unclean spirit. Come on right now. Go to the abyss right now. Pelakdut ini Pak. Pelakdut kami kami dengan jimat you. Lapar, memberi hak si manusia mengaduk ini, memberi hak si berkulit toksi. We cancel, we crush you. In the mighty name of Jesus Christ, from the gospel. Lukas, Paul, you know, Tuhan Yesus berkata menunjukkan dimensi Bapa bersesuaian dengan badan ini Pak, dimensi jangan tinggi tunjukkan bahwa Tuhan, harapkan jauh Yesus from the gospel Markus, tentang waktu ini Tuhan kita melihat baik dalam dimensi Baman pada ni Lord, waktu aku ni kan tinggi, kadang-kadang dimensi banyak bagi ni kalau ini baca, ini mau terjak ini Pak, ini mau berperang, come on, second demon spirit. Come on right now, go to the abyss. Go to the abyss right now in Jesus' name. Go to the abyss right now. Release the peace of Jesus Christ. We cancel. Come on. Go to the abyss. Go to the abyss. Go to the abyss right now. Kami sini jangan jinjit. Kami sini jangan jinjit. We cancel. We cast to the abyss right now. Right now. Go to the abyss right now. Come out right now. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Baptize him, Lord. Set him free in Jesus' name. Set him free. The gospel is the power of the kingdom of God. Lord, we witness. It's not only in words, but in power. I cancel any illegal right. Set him free. Blood no any back. Lord Jesus, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kadang gajing tengah, kadang gajing nak yut terang di situ. Kadang gajing kalah gabamut ke bersisa. Kadang gajing iya yamin aduk aduk not di terang Yesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Allah IT. Allah IT. Nala IT Lord. Nala IT Lord. But men still having IT. Nala IT. Tuhan Yesus berkodok, Tuhan Yesus berkodok. Tuhan Yesus, we cancel any legal right, any demonic spirit. Kanu aku boleh palsu.
Come on. Come on right now. Any mention to a jinker knee, you know what I mention to a jinky, I mention to a jinker man. Come up right now. Go to the best right now. We cast him to the best right now in this name. Set him free. Set him free. Set him free. Come on. Come up. Come up. Come up right now. Come up right now. Come up right now. We go to the best right now. We send you to the best right now. Demonic spirit. Spirit of a jinky. Spirit of a jinky. Spirit of a jinker man. Come up right now. Come up right now. Crush you in the mighty name of Jesus Christ. We crush you, trample in the mighty name of Jesus Christ. Set him free. Set him free. Set him free. Demonic spirit, we see you watching the blood. You know, in Jesus Christ, and you run him. In Jesus Christ, and sin woman, you are joy. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Come on. Kalingka kalingka ka berli ndrai kinong trai gibon nadan kamsha ya ka gospel ban rapat hang ni megalaya bagi beri gen latlu ni gipok gibri kinwan sha ka jingkala ka bamut karon kam sha iwi pu nginam patsu yano na kanu ka balang ndrai ba nginle ya ka kam jong blai ban pela pega ni ka gospel jong ka jingkala ka bamut am ban susong haki sunday haki mani gibri bejelai giba di badan kam ya ka jingkala lut Ikan kam banong latlut nakapop kadang gabor ha snam jong Jesus Christ kadang gabor kadang nakal ban jadi macam nak komite Kristen support orang dan for show setengah no manginiam setengah kum bagi balat lut teman kala ka bamot wa pun baptis bat penyok priang yang mensim bakul bat im gaji kum senran bat dapat kelas senran ku blai shibun biwa